Video jong kitu kiba bun ki ai la ka jong jong ki YouTube channel tang ba kiba share ki video jong nga. Te nga ngan ong ïa phi, ngam khanglad ïa phi. So, ngam khanglad ïa phi, namar phi leh kiei kiei baroh khoit da ka jingstad la jong. So, te phi ban share ki video jong nga, phim dei ban tieng ruh ban edit ki video jong nga. Nga ai laitluid ïa phi baroh khoit, nga ngan ong ïa phi ngam dei u selfish, ne u khwan myntoi mo. Te phi tip haduh mynta nga ngan ong ïa phi wat ju tieng ban share ki video jong nga. Te so, nga u trai nga la dep kren ïa phi. Wat tieng ban share ki video jong nga, wat tieng hi ruh ban edit ïa ki video jong nga. Wat ju tieng. Namar balei nga ai kata ka freedom ha phi ba phin pyndonkam. Namar balei ha ka por ba ngi thaw ïa ka YouTube channel, ym dei re ba ngi pan jingbit nano nano. Ngi thaw da ka jingstad na lade hi. Ngi thaw ïa ka YouTube channel ha kyrteng la jong, bad ngi thaw ïa ka YouTube channel da ka jingstad la jong. Te haba phi pyndonkam ïa ki dur ki khih jong nga, lane phi pyndonkam ïa ki dialogue ki jong nga, lane ïa ki video ki jong nga em, te nga ngan ong ïa phi wat ju tieng re. Pyndonkam katba phi mon. Ym lei lei ngam khanglad. Namar balei kane ka dei ka plie lad plie lynti ïa phi ba phin ïa ïoh ja ïoh doh, ba phin ïa ïoh kamai. Ngam khanglad ïa phi. Nga u trai nga kren ïa kane, wat tieng. Namar balei, lada ki pyntieng katno katno ruh, namar ym dei ma ki ba thaw ïa ka YouTube channel. Haba ngi ngi thaw ïa ka YouTube channel, ngim donkam ban shim jingbit na kine ki trai jylla jong kane ka Meghalaya. Ngim donkam ban shim jingbit na ki trai jylla jong ka Meghalaya. Ka YouTube channel kam dei ruh jong ka Meghalaya mo. Ka social media kam dei ruh jong ka Meghalaya. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ka riti synshar jong ka ri India hi ka ai lad ïa ngi ba ngin kren laitluid mynta ha ki social media. Ym dei ba ngin kren laitluid ha shnong mo, ha shnong Meghalaya, lane ha ki hima Meghalaya, te ïoh jot. Hynrei ngi ngi kren laitluid ha social media.